nakaliang jong kabalang Laban Presbyterian Church ngi pidiang subahayu pi ki parbangit beid baro ki badan hakani kabalang bat kumjuru na kabenta ki wei pat ki parbangit ki bala ya kaban ya petlem ya kani ke program bat khamtam ya ki parasnong ki parathau ki paralok bat ki wei pat ki bala ya kaban ya join lang bat ngi hakabakum kani ka jing ya manilang hakani ke por hakani ke no phaisngi ti hakani ke por sya bangin ya cheprang ngin IT kani ke por hakajing duai ko pa jangi bah beneng ni aingu yame na kabenta kani ke por ke pame melalum lang yingi hakabakum kani ke por bangin yo ablai ban mani yame ban sngap ya ka ktien ke jong me bat kham tam trai ban tip ba me medan bat ni hakajing yeseng ki bang yeseng lang ban mar kata tu sya ba ka jing don ke jong me ko kanrat long ka bor yangi ko kanrat bangin la ban mat ya ka bor bat ngin yo ya ka jing pen khi apok min sim jongi bangin yo I thamai ki iki da ka jing lam jong me hakikti ke badan bor ki jong Jesus Christ ngi IT ka por amen ti hakani ka por ngin yo ya ka wei ki jirwai ka bakarpang ni khun samla jong ka palang Mrs Precious Elksiar bat hadin ka tang sa yo ya ka ban sngau ya ka ktien ka jong ble jing im jonga haba jing kuslai kiban kat bapai nga shem tang jing do jing kermen ngatip don uai bala ya raban penjem jingkit bakya dei uji subala shaya halor jongka ding na Jisu ulong ka juba hap ding jing do jing kermen uan yara Jisu ulong ka juba habang adway habang ako dusno jing udronga hatu don blado jing kerben yaki pop bangilale kabapin snow si yakamon jong ublay gantang ko way kalat bangin yolat mit shalom kalbari khat karpat yu jisu kanrat unju bab jing twai jong ni jisu ulong ka juba hap ding jing do jing kermen uan yara Jisu ulong ka juba habang adway habang ako dusno jing uadronga Jisu ulong ka juba hap ding jing do jing kermen uan yara Jisu ulong ka juba habang adway habang ako dusno jing uadronga Jisu ulong ka juba te kublai shibon yafi namar ka to kajing ruai ka ba kren yangi shupang kajing it ke jong ublai pada ngej kem
kan ni kejing ruai kan ai bor ingi bangi la ban ye i thmai ki ke kejing alti ke jongi ham tam ka bakum kan ni ke por ti ha kan ni ke por ni dan ban poino sya ka ban sngap ya ke ketien ke jong blei kan ni ke por ka ba khot sung bahasa sisien ya pi baro ba pin sung bahaya ka ban pelaj por khnang ban sngap ya ke ketien ke jong blei pada bangadan ban yang ha kan ni ke por ngam da doni na kalayang jongan rei kabangadan ban sam kalong ya ka ka ba ublei Ukraine nak ba ka ketien jong bat ngai scam kalong ka jing kerku na ka banta jong ilang baro te shwa bangin ya cheprang tangin pendam ka jing dwai sisi ko pa jong i ba habneng ni IT ka ni ka por ban sngap ki ketien ke jong me ai bo min sim jong me on ya lamingi ya ka bor ke jong me namar ka kerteng chi sungi dwai amen ki parabangit beit ki paralok pat barok ki balak ban pej ya kanika jingpen ha kanika por sisien ngi pediang song bahaya pi ya ka kerteng ke jong Jesus Christ bo try bat ngi sung thu ba ka long ka por ka bam David abiang bangin wan ban ya sakri lang ban ya mani bat ban sngap ke ketien jong ble tangi aingut om ta kanika por ka ba ula aingi bangin yo sngau bat ban yo bat ban sngap ya ke ketien ke jong blei haka ko badai kat kum ka program haka jing ya dei ba ka program labu yang bangan keren Jepang ke jing doai henry ngan ngatip babun apdeng jong pi ya doai man ke sngi ban nga aingu ya ublei ba haki jaka baro ngi doai henry haka ni ke janmet haka ni ke pai sngi nga kwa bangini pej thmai Jepang kan ka benta ka ba krau ka bana ka ketien ke jong blei para ba i jonga ki babun ki brio ki akli yangi ngin le kumno haki bakum kini kisngi ka ai ka bangi ngin le habakum kini por dan ki brio ki bana pedeng jong ka jing so diaw man sim dan ki brio ki bana pedeng jong ka jing do jing kermen dan ki brio ki bana ka jing syayong henre para ba i jonga kumno ngin le kum ki para banget ki balang nget how try Jesus Christ katukat ni snem menshua haki snem ki bakat praspa keledon ka wei ke jing pen ki ha kategori sep ni bat kata ke jing pen ki kalong ba don ubriu ublayo i ban bu ya ka wei ka mat ka badon kam bat kata ka mat ka ba ong ka ka ba jisu unle ha ka ba kum ka ni ka por what would Jesus do kata ka kentien ka kelalong pen ban ka jing sawa ka bajur na ka bentaki samla na ka bentaki kena na ka bentaki briu ki babun ba laong ba kilami ki briu ki bashna ya ki pela jongki bantho ya kita what would Jesus do WWJDC kabamut para bai jonga kadai ka por ka ba ki briu ki kwa ban pin kan mau ya ladi ka ka ba Jesus unle ha ka ba kum gani ka por ki shna ya ki t-shirt ki jongki bat ki di ki t-shirt bat ha ka t-shirt jongki kin tho ya kini ki kin tin para bai jonga haga bakum gani ka por ka bakawan ka bakum gani ka jingjia ka bangimpat jumat ka jing im jongi ka jinggali ka bangang kwa bang ngingin pet yalade kamno u jisu unle haga bakum gani kiwei ki la ban le da kum ni bat kum tai hinrei manga ba mapi ki banget kumno ngin le haga bakum kini ki por bat kalong ka babatam ba manga ba pi ngin pet chapang u jisu Christ kumno ule haki jingjia jong ka jing para ba i jonga ka ketien ka jong ublei ka yathu shai ba ublei tu eat palat yang bat ya fi bat ka dikejing eat ka jong ublei kalau penlong ya ba unpa ya ka jing pin im hangi ka ketien ka jong utrai ka kran shai hau yo nis ka baningkong ka lenong ka basau ka dekhat ka bakendai ka ongkum ni hagani la pen pau shna ya ka jing eat ublei hangi hau ba ublei la pha yo kun bala kamarwe shakani ka pertai ha ka ba ngin yo im dau kumno ngin yo im ha ka bakum kani ka situation kumno ngin yo im ha ka bakum kani ka jingjia ngin im namar ngin yo im dau bat kata kalong ba anda ha bakini ki kin kut kin wai ngin yo i bangela ban ya ya kani ka por namar bangi im da ka bor ka jong para ba hi jonga kumbanga ong na basdang kani ka por ka ba manga ba mapi ngidon ya ka ban syong ban sngap ya kani ka kubor
Henry para bayi jonga ka jing ya lenti jongi ka jing sngo thu jongi shapang ka jing duai shapang ka jing ya dei jongi baru blai kila bandon hakirukom ki ba per kumno ngi mani yo blai let's say kum bakalong menta ngim la ban ya kendu marmet kum ni badon let's say ki ba sngo si ya kata dan let's say ki sngo per ya kata Henry para bayi jonga kalong ka badon kam yangi bangin yo I na ka jing shisha jong ka kitin ka jong blai Kai ka bau blai udan ban hikai yang abad yofi. Kai ka bau Jesus Christ udan ban hikai yang abad yofi. Bat kat nu kalong ka basngau I jado kata-kata. Bau Jesus Christ ha ka wai ka sngi. Ha bau ya kendu ya ka wai ka briu. Ha ka lint ha pok ka shnong Samaria. Latho ya kini ki kintin ki bakrau. Hau Yohanes ka lenong ka basau ka dekat ka ba arpu bat arpu lai ka ongkum ni. Pi kinong Samaria pi atip shano ya pi kinong Samaria pim datip Shai yano pimani Henry mangi ki jiu ngitip yano ngin mani namar ka long na ki jiu baka jingpen im kan wan Henry ka por ka jia bat kala long menta haba haka bor umen simu blai ki briu kin mani yokpa kumba ulong hi da ka ba u ai ya u ya ka jing mani ka ba shisha ka ba u dawa para bayi jonga hagani ka lenong hagani ka dekat ka bakrau u jisu wanra ya ka rukam mani jong ki briu haki por baro bat ka bible ka yathu ing u jisu ong ki don ki briu ki bakum kan ka nong Samaria ki ba mani yo blai klam da tip bat namar kata kim tip kum no ban mani yo blai bat para bayi jonga kala ban long para bayi jonga ki mani haki rukam ki jong ki Henry para bayi jonga hagani ka ju ka dekat ngi yo I ki don ru ki briu ki bakum ki jiu ki badon ka rukam mani ka babu renti ba ki bahaban le ya kani bat katai ka rukam kinya ka rukam le ki jing mani bat ka jing puli ka tin jong blai bat ki bakum ta ki balabu renti ba bat kata ka long ka jing mani le si ka ba ki jia para bayi ha ka jat ban riu jiu Henry nga ai ngo yo blai bau Jesus Christ ong ka poi ka por bat ka long menta Bat para bayi kadon kajing pen kala habau Jesus Christ wan jangan ka pertai bakajing mani belai jangi kanum long syuk pleng klam da tip kum nungin mani yo ni blai kam da long syuk pleng kum balong ki jiu badadon ka rukom kum no bangin mani yo u Henry kum baong hakani ka dekat para bayi jonga uong ba men sim jong u blai onai bor ya kita bat kat kum ka tu ka wai pat ka translation ka baong ha ka ju ka du ka lenong ka ong ki ban mani yo blai ha ka men sim bat ka basisya bat ya ki ba kum kita u blai uda kwa bat uda ngap para bayi jonga para bayi jonga bangi wan syaka bakum kani ka por ya ka ban mani lang teng is ngau bangi don haying mani kamlong ka badai yang iban mani bahayo blai lesing isyong ni bat iki mobile let's say kat bangi dang page iki ki mobile sakani ka por let's say kat bangi dang ngap ni ko khobor dan ki jing pinwet ngila ban hi no Henry para bayi kanong rim ka bau jisu a yang i kalong bakat phoi ka por bat kala jiana do bau jisu wan jing ka pertai bat kadang long ado menta Baka jing syakri ka basisya, ka jing mani basisya kalong hakam mensim bat ka sisya, bat ya ke bakum kita bauat. Kumno ka jing syakri ka jong pi para bai. Kumno ka jing mani jong fi yo blai. Hatu kalong mo para bai jonga na ka mensim bat ka basisya. La pila ban syang marwe ying la le se pila ban don marwe ru kata compare and reu tau badon bor baro ujit ban ong ngayo I ya kamen sim jong pi bat ya ka bakum kata ngas ngeu ba kumbang lo ong na basdang ni dan ban pech ndiat syapang kan ni ka jing duai bat para ba I chonga ka de ka jing duai ka ba ka perthei jan baro kitem lahaki school, lahaki weki institution, laki long haki yeng mani, yung haki jaka ki bahikai yang ngila jud puli ya kani ka jing duai. Bat ngitip bahaya ka. Bat ngamdon hang ni ban hikai ya kani ka jing duai da kumwai pan. Henry ngasukwa ban wan lam katu kat ni ki mat ki badon kam. Ki ba ki senran ha ba ki ong yo Jisu, ko Jisu to hikai yang ibangin duai. Bat kabas ngau it kalong bau Jisu sim hikai ki kumno ban yalap sim hikai ki kumno ban tho ki kot kisla andre ka ban ningkong ka bau sedang kalong ban hikai ki ban duai namar bagata ka men sim ka ban mani yo blai ka de ban sedon ki principle ni ki mau nong rim ki badon kam ban yeng bat nganget bahaga ni ka jing duai ka ban ningkong ka bau Jisu Kristus hikai ki don katu kat ni ki mau lenai ki ba kordor ki bau Jisu Kristus lebu
tu ban ga kwa ban share bat pi hagane ka por Ngini pet kaway hadin kaway kaban hingkong kabaw Jesus Christ hagata ka jing duway hau Matayos para bahit ka jong kumni uong ko pa jongi ubah beneng long bakuit ka kerteng jong me kat no kalong ka basngo bahaba u Jesus Christ uwan siya gani ka pertay uwan ra ya ka jingkela hagarukam perkat perdain hagarukam henrei ningkong hakata ka jing sngo thu jong ka men sim baka jing ya dei jongi bat u blei ba pelong ya gani ka beneng bat ka kendo kam dei pleng ka jing ya dei bat umrau bat u sim lani ka jing ya dei para bait hapedeng unong trei bat kanong bat utrai lani ka jing ya dei para bait ka balong let's say bangin ong daga way pat ka kentin ka balong najrong syapo henreng yo bau jisu wan ra ya kan ni kan nong rim ban ong habangi ong yo play nginong ku pa jong yu ba beneng long ka ba khoi ka karteng ka jong me ngasngau ya play ba o jisu Christ ba o pen lam yangi ba o play jong aba jong pi ulong ku pa para bayi jong akan ika pertai ngisau si bangin yo ke jing pat jing pra jong ki ying ngisau si ba ki kpa kini kisngi para bayi nga ong ya kani daka jing ngau lem bangim don para bayi ban yo shu utau kpa ubadon para bayi ka jing bet ya u henrei jisu haba wanra upen yo kpa pleng ubakut ya ka jing long ubakut ya ka jing mun ubakut ya ka kam ubakut ya ki baro bat yo bo kumu tau kpa ma pi bat mangangi don bala singi don ha kani ka por ke bam don shu ki kpa ke bam don shu ki kimi en rengi aingu yo blei bau jisu te uang kani kanum kang lat ya no bangila ya kaban rung sya kani ka jing ya dei bau blei ulang kpa jong aba jong fi para bi kani ka kubor banding kong bau blei ulong ku pa jong fi hakanu ka por ka ba pi la bandan ha ka jing ting ha ka jing bam sngo suk ha ka men sim jong ka jing shap ting udan ku pa ubang imare kadang gawe ka jing jia ka ba yatu yangi ka ba sngo bat kata ka jing jia ka long bala yatu yangi ba kata ka we ka jing lenti ha kata ka lieng ha kata ka jhat ka ba kraw la don ka jing khi at phalung bat kata ka jing at phalung ka bala jia kata ka por loong ba kata ka jing khi phalung kala jur hadu kata kita ki briu ki besyong kata ka jhat ka ba he kila ye syap ting hadu kata mat khat panang yat ka por kata ka yong kalang jur bat kila singu thu panum poi shanu andrai para bi chonga kaba phala kalang hapedeng jong kata ka por kita ki briu ki barang yalen nyar ki barang yalla ki yo ya we kenarit hapedeng jong kata ka dek hateng keteng jong kata ka yat ka bahe ba idang le kai bat namar kata kila pet lengo ye kum no ila ban suk kamen sim kum no ila ban le kai hapedeng jong gani ke jingki phalo kat kani ban namar kata don we briu le kali ye ang kum no hap pem ting mi tai kana yong kum no pitep yong namar utei banyak ya kate ke jahat ke jonga utei pa jonga bat ngala ju shong ya ke bakom gini ki yong henrei ngaju pai shishiliang para bayi jonga kini ki jingjia ki la ban long khala hangapi henrei bat ublei kim long khala kelong kiba ulatip ya kalenti ya ke jonga bat jong pi namar ulong na bam jukut syabam jukut ublei bat namar kata kadau para bayi jonga ka ketin ka bible ka kerensyai kani kalong ka ketin ka basngau bat u ongkum ni ma pi long na ublei ki ko kon hap ba pi long ki jong pi la job thiau ya ki ba ma pi long na ublei ko kun hap te pila job thiau ya kita da ba ulong ba krau ubana phiau phi banuta ubadan ha ka perthai kani ka ketien ka jong ublei pinda ngapa pinda pet ba ya ka du khot hang tu ya thu yangi ba uta ubadan bor baro de shu ba udan tang hayin jongi de shu tang ba udan ha ki jing jia jongi henrei ha ka du khot ka ba ngau pla na ki ba ngau pla ka lo ba udan para ba i jonga ha po jong pi
Bat namar kata para bi jonga ki eryong ki la bandon henrei utau badon bot udon hapok jonga ba jongpi ki babon hakini ki sngi ki yam ki ablai shanu medon hang no medon apa ding jong kini ki eryong henrei kom ki benget utrai ukwa ban pen kan mau yangi hagan ni kan phoi sngi ba utau badon bot baro ba pelong ya ke beneng bat kendau udon hapok jong i wei pai wei ki benget bat para bi dai namar kata kadau lagi wan ki eryong lagi peluk kading henrei yalam bet yang apa dia fi kabar kabau Yesus Kristus sabu hikai uang ye kini kikentin uang wan ke hima jong me long ke mon jong me ha kendau kumbah beneng kani ke jing duai kajupen perkat yang abun sin namar men shua habang duai ngashu duai kumba duai tuta habalahi kai yang iban duai balahi kai yang iban duai enrenda habala nang yat kipor kawan ke jing perkat bamaru Jisu uang kum ni uang wan ke hima jong me long ke mon jong me ha kendau kumbah beneng singap para bayi uang kum ni hang tei ha beneng kedon ke beneng hang tei don ke jing suk hang tei ke don ke jing sun shar ke jong blai hang tei ke don ke jing kemen jong blai hang tei ke don ke jing pin khia jong blai hang tei ke don lut ki ke bakamen sim ke baka jing im jong a jong pi ka terang para bi bat para bi ha ke jing long bri jong ngi shei snok tanat ban perkat ia ke beneng bat ka long ke bedai henrei lada pi pet ia ke jing duai ke jong Jisu angko pa jong ngakwa ba ke tei ke beneng kanwan hiarang ni kendo bat kan nu galang ka basngo it pangidio bau Jisu ha bau ong ye kan ke jing dua ong ba kan ni ka hima jong me ba ka mon ke jong me kalong ba men wan lam ya kan ni ka beneng hang ni ya kan dau oh da shisha kata ka dei ka jing yo ka ba ka Bible ka la pen yang ina do pasdang ka kitab Genesis hado ka kitab jing pen pau ba kini ki baja kim dei ki jing ja ba khala henrei para ba i jonga shwa ba ki kin ja ka Bible ka la yathu yang ba kini ki dikhat ki ba krau ha ka tin ke jong blai bat ki om kum ni ha ka shiti sha ki Hebrew ka la nong ka ba khat ar ka dikhat ka ba ar punyo hado ar pu pra shisha sa shisin pat ki pen ishai ba ki ki blatau on pin kyu bat on weng no khanang ya ki ki bamla ban pin kyu on pin ne te to ngin long ki bas ngongu namar ngin yo pediang ya kahima kabamla ban pen ki to ngin long ki bas ngongu bat mani yo blai ha karukam ka ban pen sungu bahaya u da kajing ngau buram bat kajing ting buram hangni la yathu lupa yangi bashwa bakata kababatam na kibabatam kanwan jia shwa bakabeneng kanwan yarang ni kendo ublei ula kranshai naga Bible ba un pen khi ya kanika pertei un pen khi bakita ki bab ngi yeng ki bangi sngo kim pen kim la chu ban khi kita uang ngan pen khi ki la ban long karu kom perkhat jongi ngi ong karu kom perkhat jongi henrei kira karu kom perkhat babakla jongi on pen khi bat parabi ki la ban long ke lenti yat ki jong aba jong pi ke bale sei ke bam ya dei kat gum kaman jong ble on pen ki ya kita ke jing shanya ke jongi haki ke bangi don ke bangi yo le sei on pen ki ya kita bat ke ni ke jing ja ke ni ke sngi ke jing wan jong ni ke klam ke long shibenta jong ke jing pen ki la pen ki ya ke jing jong ke babon la pen ki parabi ya ke jing suk jong ke babon la pen ki ya ke rukam perkhat jong perkan jong ke babon nadu ke bar start hadu parabi jonga ke bit hadu ke bas nang kadu ke bas start ke barius pa bat ke beduk henrei pikali balai kalong kumta ka ketin jong ublai kala yathu shai bakan ni ka di ka benta ka ba ublai ulapan kre bakan wan ka hima ka jong ublai bat namar kata habau Jisu hikai ke senran shim ong yaki tu dwai kum ki tu ta ban chi penbut yang henrei tu yo iro apot ba pi dwai Bapin yo bawat lada ka kum bakadum wala da ka kum bakuslai badan ka jingkuslai wala de bom tan jingkar menshu henrei parabi ka ap ka jingshai ka bau trai dan ban pen kre ka wei pat kamat adin bola kren ya kata uji suwan ra ya kene wei kamat pat baru ong ye kini kikintin to ai hangi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi kasi kalong ka bapala bau Yesus Kristus kado blai un duai ya kan ke jing duai bat un hi kairu ba ai ke jing bam hangi man ke si
para bayi jonga ngam tiap komno pis ngau tu ye kini dan ki brio ki ba ong yanga le yu bandwai hatu ka jing im jonga ka dei tang bangin chudwai ban ngim ju dei ban tre chitam ka bible kam shim hi kai ya kata udan wei brio bawan ong yanga u ong pite pi ong bangin duai hatu ngin num tre ka kam em ka bible kam hi kai kum ta Henry para bayi haba ka ong kum ta kamut ban ong baka jing sianya ka ban ningkong bat ka bakat du jonga bat jong pi ka dei ban long o Jesus Christ bat o blai bat long ki ai baro dang sian hakani ka lockdown ka dan ka jing jia ka bangai kan du ye wei brio bat ka long ka jing jia ka basnosen na mari sa ka wei ka dong jong kan ni ka sor chalong ngal jar kat bani kan du ye bat ini brio la ong ba I ulok jong I ulaklat no I trai belan rei klem yo bela la kumbachi benai bat hakata ka jinglong jong I na marba iwan na ki we ki jaka im shim yo ka jing yarap kum ba yo lem de ki ration bat ki we bat hakata ka jing sngau kut lat jong I la le kum no im don lat chinu chinu yong na la pai show blai bat ngala dwai bat kata ka jing dwai jong I let's say ka la ban num dei ka bat ngau tanat hakiskor ki jong I and dei ka dei ka ba blai yo sngau na benai Padi ong hakata ka we ka step kat bangarang up nga ong komno ngan pendap ye kini ki kon ki jonga iong hakata ka step ka wan ka phone bagi dan ki brio ki ba wan ra ya ka jing bam pada ba ki wan ra kala dap na ka benta jong I ba yen bam bat ki kon ki jong I para ba I jonga u blai u ba penius no yala di bat kata ka men same ka baling bar uni u blai u ong ngayo ngeu ye ki jing duai ki jong fi dang sian para bayi dang kumba dang mencium senem haki benai August ngala yo lahat ban lech ka we ka jing yalang bat kata ka jing yalang ngala ikendu ya uni we ubriu ubana kari Afrika uba ka kerteng jong u de u pastor Cosmos hime wele bat uni u pastor la yatu yang sepang ka jing jia ka bejang ti Afrika uang mapi hang ni hari India bat kam tam hari sep ni ki breu kim da wat Malaysia namar ki don lut ye ki barok ka baki don kam namar kata ha baki pang ki phone ye ki doktor ha baki don kam ye ki jing bam ki le wat ki shupun ki la yo namar kata kim don kam shu yo play handai uang mangi ti hang ti hari Afrika ki babun ki nong kendong ngim don lat ye ka ban le chim dawai ngim don lat ye ka bangin khot ye ki ambulance ha bangi pang ni ban up de kita yo le se kat bangin yo jing yarap ban marga ta gadao ni hab ban shanya hau blai u ya thu ya ko we ke jing jia wong nga ni hang ti ni yo I shibon ki kamba jong blai ban nga ong ki ki kamba ong ki kamba te ki bangi I Afrika ki compare na ki ba phi yo yang ni na mar hang ti ki brio ki the lut ya ke jing ye jong ki hau blai u ya thu wong u ya karen chapang kata ka kubor ka bcia ka jing im jong nga kali yo u ya thu wang hang ti hangi ki brio ki mi pat wat nda ba ki la yap te ngalas ngau skuin ban kali yo hatu me pat mela yo I ya kita ki brio ki ba mi pat na ki ba yap wang yang mdei tang bang yo I ngan ya thu ya me ka jing jia ha ka we ka sngi ngala yo ya ka kubor ubut pun chaying ba u para jonga uba pangjur haying ula syam shitom ban lech hospital kila pun ke jing yarap da kita yo ada ki sngi ndai myo jing yarap bat menta ula nang tolot bat kumni kan ni ke jing tolot jong u kam idan jing kermenshu wang la khamit la la chiteng sinya kawan ka phone bat ki yathu ki ong u para jome ula yap ke jing ya lenti ke bejengai ban uni u pastor uang ngah kata ka jingkot lan uang ngala syupan keliang ka kali nang ni nang tai baru uang ngala lek ban pet tau para bangai I kata ngai I babon ki bri kilai syong kilai yamang ta handai hapo uang kadon ka jingai ba u blai u balapin mi pat yo Lazarus uju u blai u balapin mi pat ya ka kentai uju Jesus Christ u balami pat na ki bayap ula ban le la da udang isnei yo ni para jongi ban long ka jing pla sya ka partai ban namar kata uang ngala lej ban ngala duai om namar bangade unong penkia om namar bangadon bor di henreng ate bau blai jong aulong badon bor baru ong da bala duai kumba ar bat lai kenta tau para udan kasain baun kibat batang hadien katu kanipor ula kebet kemat bat ula dium bat ula ke bat ula yai
para bayi conga haga jingat lenti jongi kom ki bangej para bayi conga ngila bandon cibun ke pisah bat namar kata ngipet ya ki bang account jongi kitang cuduna ngila sedang ban ki kuslai henrai para bayi conga ka bible uji su te wong haba pi duai to kan mau baki he ki jing pendap jong pi dai uji Jehovah Jireh dai ukpa jong pi uban pendap ya fi ya ki jing dan kam ki jong pi ki paman kesi kawai pat kamat ka bau Jesu Kristus kren hagan ke jing duai uang ya kitu ki kentin to ma bro yangi ya kireng kang jongi kumbangi rungi ma ya ki bales ni ni pitim ne am habangi puli ya ni kal julong garu komban ong bau Jesu hikai ya ki briu bakin pan ma Henry haka bangarang pen kre ekani kawan gajing mud hapo jonga kawan gajing keli hapo jonga hatu ujisu ubadwai ekani hatu umut tang ban ong na kabentaki senran ni kamut ya ledi balada umut ya ledi kabamut ujisu ru kabamut udon kapap pamut kabamut umdai tang mangi re ujisu ru udon kapap pat kata gajing perkat kalawan hapo jonga ngaledwai baru blai wa ai ngakani kawi gajing syai ka Bible ka kerensyai ba Jesu Kristus ureu kon ba marway u ba khoi jong blai u ba tang ma u bamdan ya ka pom henrai ka Bible ngap para ba i jonga ka ongkum no ha ka ktin ka jong blai ka ktin ka jong blai ka ongkum ni ha ka kitab Hebrew ka lenong ka ban kendai ka dekat ban nyau ong henrai tang urang ba ling yundo u barung sya ka benta ka ba syapo jong ka ying jai bat u le Kumta tang shisin shisnem ura bat yu yakasnam yakabau ayu hau blay na kabenta yaladi bat na kabenta ki pop bat baki briu ki le klem sngotu baki le pop hang ni unang tho open kan mau ya ke jingja kabala jia ha ki por ki berim bat ka baki briu ki le bat kata kalong ba utu orang ba lingdo ujurung sya tu gajaka ka baken tang tam ha ka ban yeshem ya ublai ubriu uba ude orang ba lingdo ubadon ya ka pop ha ka jing im jong i jong u ula ban rung sya kata ka bakui tam henre la ya tu yingi urung da kata ka snam urung ban ra ru ya ka pop jong kita ki briu ki bam tip ya ka ka baki le pop ru bat urung ya kata tang shisin shisnem henry para ba i jonga ka Bible ka yatu sha yang ba je fi ke bangai ba u Jesu Kristi tang shisin urung u kit ya ki pop ki jonga ba jong pi bat ha ba ya ki pop ki jonga ba jong pi para ba i jonga kata ken para ba i jonga ka pop ka jonga ba jong pi kalabit au Jesu Krist ba para ba i un long para ba i kom mangabat ma pi ka Bible ka yatu yangi haga kitab jong Leviticus para bihi jonga ka ongkum ni haga lenong ka bening kong ka dekat ka besau ka ongkum ni uta ubriu unbu ya kekti ke kli jongka bat on sabdiang ya ka kum ka jing kinya ban kit no iki pop jong u hang ni la yatu ka rukom le jong ki jiu bat kata ka long kin wara ya u kon lang berat bat habawan ra u kon lang berat u bakut u bam tip para bi ba khanang ba tu ka pop jong tu briu kan laj no la ong u tu briu ba ra ya tu lang berat un haban bu ya ka khti ka jong u how tu lang berat bat Tarai bi jonga klem da tip ya kani ke jing shisha bahaba ubu ya ketu keti hau tu lang berat ka pop ka jong u tu briu ka le hau tu lang berat ba yo tu lang berat dan kamban maj bat ban peniap ba kata ka pop jong u kanam dan shu kata ka de ka kam ka bagi jule Henry ka Bible ka ong u Jesu Kristi ong ka dekat ka ba la ka lenong ka balai ka dekat ka bekat pra ka ong daba u Kris ulayap na ka benta ki pop tang shisen na ka benta ki pop baro ki por baro u briu u babana ka benta ki nong pop ba un yo ya lam ya pisha u blay peleng ka jing yap jong u Jesu Kris u long kum u lang berat u bakut u bam tebi peleng ha ba manga bu ya ka jing e jonga peleng ha ba ngashanya Jesu Kris ka pop jonga baro ka let no ka transfer no hau kun lang berat ba kumta para bi jonga kombong kan ka dekat na ka benta ba on ya lam yanga ba ya fi shau blay kani ka long ka eke ka ba pala para bi jonga
Bau belai udang maap yang abad ya fi. Dan bon ki beriu hakini ki sngi para bi ni perkat atu belai udang maap yang nga. Kajing shisha jong kani kajing duai ka ong bahaba mangabat mapingi duai ko patu maap ya ki pop jongi kabamut para bi ngan yo i ya Jesus Kristus kumulang beran. Bad haba ngapdiang ya kata kajing maap kajong utrai kawan cia nga badafi. Andrai para bi jonga kajing yap jong Jesus Kristus om tang baka pen khut yang bat kata kalong ka badon kame henre ka bakam phala kalong baka ni kajing map kajong utrai ka pen lai lu yang apa je fi bangela ban le ya ki ki batumai kajing im jong apa jong fi dan ki brio ki om ngalapan map na ublai ula map yang henre para bi kim don pat kajing ya map para bi kim don kajing ya map wat haying hasem ki don tang kajing ya shun tang kajing ya mai tang kajing ya kinaat para bi bat ngahap ban keli ya ledi ning kong ngihap ban keli ya ledi hatu kata kajing map kajong utrai kala yo ja ka ne em hapo jong aba jong fi sngap kan ka brio ka ba ka kerteng jong ka de ka kori ten bun kani kadi ka brio ka bala sya jenjara ka por jong kita ki naksi bahabar baki ki sya pen sitom ka para jong ka ki bahayi ngasem jong ka ki la sya pen yap how ta un brio ba kerteng Hitler henry kani ka brio nda haba kala shem ya Jesus Christ kala shem ya ka jing map ka bakala ban ong ba ublei om tang ba ula ban map henry bakala ban map wat kita ki ba pen yap ya o hakawe ka jing tho ka ong kumni kini ki kintin Hakaktian paring koong forgiveness is the key that unlock the door of resentment and the handcuffs of hatred. It is the power that breaks the chains of bitterness and the shackle of selfishness. Kajing map kalong shabi ban pli kajing kang jong kajing syak kentai bat kajing syak te hakajing isi bat kajing shun. Kadika bor ka ban kut no ek kin jiri jong kajing tang bat kajing te na kajing perkat tang yaladi. Peleng kajing map kajong ublay kalong ka badon kam yang ngabat yo pi om tang namar ba ngadon kam ban penyusuk baru ublay peleng ban pelai lu yang ngabat yo pi sngap sekiway ki kentin ka baka ong yakini ki kentin ki bas ngau it ka ong kum ni kajing map ka pelai no ya u khoidi na ki jingte bat uta u khoidi dai manga. Forgiveness is setting the prisoner free only to find out that the prisoner was me. Kaya ka pate ya fi yang abat ya fi para ba i chong bangin long ki balai lui dan ki brio ki bangai kendu dan ki pasamla kentei ki bong nga bang apet ha ka yit ngai si ya ladi ban nga dan ka jing mot wat ban shim ya ka jong ka jing im ngim la ban ma ya ladi dan ki por ngim la ban ma ya ki jing le jong ki we hen rei ha bang jit kembau blai ujit ban ma ya nga ba ya fi ban ha bang jit ya kata ong ka tin kan ni ka brio ka jing ma kan pelat no ya ka jing long koi di jong apat jong fi pat ka ong kum ni to wat yalam yangi syaki jing pen shoiru and rai sumar yangi nakabasniu kan no kalong kabasmu I bau jisu hapadeng jong ki jing ba ki jong ublay baro uwana ya kan ni ka wei ka jing shisha ka ba mangabat mapingi dan kamban yo I para ba I chonga uong pleng ha ka jing ya lenti jongi kom ki kristan ngi don pleng ki nong shun ki ba ap yang apa Let's see mengabat mepingin kamsung tu hagin gisungi jongi habang iyo iyo niu kenyang jingpang COVID-19 let's see barok na pleng jongi ngi aki kuslai ngi kuslai ka wei na ki daw kalong namar ngim yo iyo u kata ga ka wei kalong bang ngim la ya ka bang nyen pen yap yo bat kar jing ka bakrau tam kalong ngim yo I ki khmat jongi ki scientist ki doktor ki bakam start ki batai baka jing rit ka jong u kalong palat ban ya kanu ka khmat lani ka microscope ka bang ngi yo I ka bala ban yo I yo u lai stang kita ki wai pat ki machine ki balak shna kerpang ki bala ban I yo ni kunya and rai yo I ya ka bor jong u para bi chonga ka Bible ka keren yang ngi le kum no haba wan uni yang jingpang ngi syap ting namar ngi yo I ngi le para bi chong aban kiar bat ka long ka bedai bangin le kita ki baro Henry uji suwang mdei tang ba ki don ki bakum kini ki don ki wai pat ki bawan ban long ki nong shun jong aba jong pi hakashiti je ki nong Ephesus ka lenong ban riu do khat ka bakat aruang na bangin ya le persya ya ngim ya le persya ki briu Henry persya ki bor bamman ba kin jamin sim haga perthei ba kin jabneng ki nong sinshar ki bor sinshar bat ki bor perthei jong ka juk bedum
Para bayi hakani ka pertai ndai tang baudan uni uknyang jingpang ubanging menta ngim tip ya ke jubab henrai para bayi chonga ki don ki wai pat ki bor ki bapen kulmar yang abadi fi ki betray para bayi ki don ki bor ki jong setan ki betray bor ba hakini ki sni anda bang ong kum ni ngadan kamru ban sengau tu badan ki brio kilang kilapen penhe palat yo setan hadu ba ki jing kren jong ki jing yalap jong ki kilang bakin kren tang chapang u setan bat teng teng imat ki kham tip kham ba chapang jong u ban ya ka ba ki tip chapang u blai anda ki dan pat ki brio pok ki balang ru ki bangi yo I baki ki ignore ani ki light no ye gani ki jing shisha ka ba u Jesus Christ hi ula kren ban mar ka ta kalong ka ba don kam yang aban yo I ye gani ki jing shisha habanganga mga im ha gani ka pertai plengam im tang baru blai plengam im tang bat ki brio ki baba ki dan ki ni ki bat yang bat ngadon kam yo Jesus Christ bat dai na mar ka ta ka dau Jesus ong how yonis kalonong ka bisipo gani ka bisipo ong unong tu uwan tang ban yo tu ban penyap bat ban penjon ngalawan kenang ba pin yo ya ka jing im ka jing him ha ka jing dap ka hai jongka uji su unum bakla ban kular ya kani namar bau ye hapdeng jong kita ki nong shun dan kini ki bor ki bawan ban trei andang yayu ya ublei namar kani ka jing shisha ka bakra ka ba ka bible ka kren ya kini ki kentin ha ka kitab jing pen pau ka lenong ka ban ning kong de khat ka ba khat nyo bat khat pra ka ong kum ni wat shep ting ngalong manga ubaning kong bat ubakadu bat uta uba im bat ngala jalong uba yap dia kemi ngalong uba im shiki bam cukut bat ngadan kenya ki shabi ka ducak bat ka jingyap para bayit kini kisngi ngi shep ting palat ya ka jingyam henrai para bayit u Jesus Kristo wong wat shep ting namar ka jingyap kadon hakikiti jonga om hau tau kenyang jingpang om hakinu ki bor ka bor yang aba yo pi bangin lait nagri ka partai ka de hau tau badan bor baro ki bor jong ka jing dum ki num la ban le lada manga ban ma pi ngelabu ka jing shanya jongi hau blai para bayi jonga ngela pai shaga bakut jong ka jing kai jong Jesus ka jing duai baru ong ki kentien ki bakadu na ba jong mi long ka hima bat ka bor bat ka borom ru hala karta oh kalong ka basu bau Jesus Christ habau yo I baru wan lam ye ki sendran uong bangin yo I yo ublei ubaka bor jong u kalong kabane pam jukut bangin yo I baka burom ge jong ublei kalong kabane pam jukut menta ki brio ha ka pertai nadu ba la thau ya ubrio baningkong ke jingken ge pen I ngila pas kumban rio hajar snem ki brio ki kolon ki brio ki hap ki brio ki syukor ki brio ki alek bakla bat ngim yo I ya ka buram jong ki brio ka hap ki brio ki bana ka kerdan ka behe ki hap ka buram ka jong ki ka hap ka long yeng long sem jong ki ka hap henrai u Jesus Christ u belai te un bat ya ka buram jong u belai te un pendan buram ya ka kerteng jong u bat kita ya ki basyanya u ya ki taru ka buram ka jong u trai kan yo ban hiar lagi bat dei na mar kata para bayi jonga habu Jesus Christ u yo I ba uni u belai ulong u belai ba ka buram jong u num la ban kini danu num dan bor jing dum num dan bor jing pang num dan kanu ka ban kini ya ka boram ke jong u belai hatu kam dei mo yang aba ya pi pangin shenya wi saya habu I ya kani u ong kini ki kentin hakal nang ka basau po de khat ka basan de ya ka burom jong utrai on sapen pau bat baro ki briu kin yo I ya ka utrai daladi ula kolar ya kani para bayi jonga ublai ula pen I ya kani baka buram jong utrai kanang kam krau para bayi jonga kisngi ke manangwan kinang kam krau ka buram ka jong utrai kanang kam pau bat ngin yo I ya ka buram ka jong utrai datang ki banget ki balaban yo I ya kani hatu mangabat mapi ki balangai jau utrai ngenam jet mo ban yo I ya kani ka buram ka jong utrai na ka benta ka buram jong amen ngin duai Blay bok pa jong I bahabneng. Ni aingo ya me namar melong blay babat ya ki baro ki kiti ki chome. Ni aingo ya me ko kenrat ba mela ayengi ya ka tin ka ba im ke chome. Ba melong blay halor ki baro
ban ngis ngu ya me ba me melong ublei uba ai ya ki jing shisha ban palai lu jingi bat hap deng jong kani ki jing ja me ai yangi ya ka tin ka ba shai ban ngin yo iru ya ka buram ka jong me try ngi duai na ka benta ka ri ba ka jai ban riu ngi duai ki nong ya lam ki jangi ba kin yo ya ka jing start blei na me kum no ba kin le ka ba kum kani ka por ngi duai ki nong sumar bat ki nong sha sumar ki badan ha ki jaka sumar ki ba per andai lesi ka ba kum kani ka por ki don ru ki ba duk ki ba suk ki ba don hap deng jong ki jing pang ki jong ki da kani ka jing pang la ni ki wei pat ru ba meni snei ban yo snyo na mar kum ba mela kren melong u blei u ba yo I ka ba chili jong ka men sim ba ka danut ka jongi men yo snyo yingi bat men ai ka jing pala jongi ba kum ta hap deng jong ki ki ngen la ko pa ban mat ya ka jing men jong ka jing pen im ka jong me ngi de duai ba menang kerku ki para bengai ngi duai ru na ka men ta ki wei pat ru ablai ki ba le se para bi ki ba don shabar ko pa jong ka jing pen im jong me ba ba ki yo hi ka jing krau jong ka jing I jong me ba ba ki tip ba me dang I ya ki ba ki ru ki la ban wan je ka jing pen im jong me try ngi ai ngu na ka ben ta ka ni ka por ba ngi ai ti ki baro ka boram bat ka jingu kolong ya me Jesus Christ ngi duai amen hakani ka por ngine penwai no kani ka jing ya slop pat ka jing seng ka jongi ngila ban yeshim bentalang na ki yeng ki jongi bangini ruai ngine ruai ka to ka jing ruai ka balai spa sau ku pra pat ka jing ruai ka balai spa sau punyo ka ka jing ruai ka ba phila ban shem ka jing ruai lai spa sau ku pra ngan ruai jing ruai ba phla syapang u kris nong penim kumno sha ka ding pna yanga banai jing penim haden ka ni ka jing ruai ni sayo ya ka jing ku penwai ngan wai ki jing ruai ba phla la syapang u kris nong penim kumno sha ka ding na yang aban ai jing penim hoi ngan wai jing wai ba pela sha hang u kris nong penim ruai lembat ki riu kot ki bala ya lang na men bare ala ja jisu ula shem kom galang rod la sakma shagalen dikem kabas kem ora u yalam yanga hon ngan wai jing wai papula sha hangu krisnong benim ruai lembat kirim kodi bala yalang namen bare ala gelon nga lamen sao nga la jon ban nga la po jinker men la do ra la pao jing ni jong uga group ko on ngan wai jing wai ba la sha hangu krisnong benim ruai lembat kirim kut ki bala yalang namen bare sni badum kila banwan panlen diru babu jing ma re udan ban ngareng kadalag di upden yanga on ngan wai jing wai babela sha hangu krisnong penim ruai lembat kiriu kodi bala yalang namen bare unri unduma uyanga habanda
tu ai ru ba ke jing it ba ke jong blei ku pa ke jing ai Jesu Kristus trai ke jing slok ba thiang ba pen chai boru men sim ba khu kini baro lai ke long rengkat bat ngi ki parbanget ki bran hang ni hoi bat ki ru khut ki jong me lembat ki briu ki jong me ki ba wat ik khamat jong me nado menta chiru ki bam ju kudru amen.